iya ka jing yap hopet ya kene ka por jing sir jing smith jing top jing syukur jing pen di bor ngas tak bor kat make it sni jing shot tombor ngabrak pangiringi sha inject kum silang king ya kat sha bay lam maki ngim tip lak panis niu lak penjot pen pan ya tak yang ngi sha tem rau lari ngim la mud dora kno kelentik penjot yang ngi ngadum jing mut jing perkat ban perkat ngas no put lat ngim la le ai wat la just niu ngi tal jong ki khmat shi phang ki set asem shi phang ki ai phang ngi hap shu ngap jing pang ka dei ka daw ngai i hang ne de jing bam sap asap kon men toy jot baduk ka spa ki we dan kersoi ben yang tengku ben syong i ji ben krat ngam sio ben toy ngim rai kut dan im kom no ha jing im breu na mar ka shabang i phai yo i tang ka jing sniu usiaran ko sa shi sin yang ila no un kersio ben be ya klam asap bam sap ka jaj ben reu ngin rai kut ban im kom no ha jing im breu na mar ka shabang i phai yo i tang ka jing sniu usiaran ko sa shi sin yang ila no un kersio ben be ya klam asap bam sap ka jaj ben reu dah husyar kolok mentala pun nong tu deng tai jenjar ki wei stu jing im breu ki ya le kai ngijit pen roi kari ka jaj nam tala wei ban pernai ben bang ni syak lek tum tap ki pen long kun jakai kal er ka be oplang na trek alarong luk len ulum len shop upria ki jur ki hap shu put ben di om yo ben bam om la aya no ke nyin ut la dada waya ka hok ngatip tang ha media kan kur kum ta kum riu pai ba mar wei hang ne ke nya kren na ben ta ka jing shisha ka hok hang ne ke nya yang adu ki ne ki singam pat ju bam pisa china pareng lada phim la mit pendiang wat kular kaya ka pleng kum ta kum riu pai ba mar wei hang ne ke nya kren na ben ta ka jing shisha ka hok hang ne ke nya yang adu ki ne ki singam pat ju bam pisa china pareng lada phim la mit pendiang wat kular kaya ka pleng pin nom sempang jing kim ki wei na mar de phi pa hu kat ba ka pla ka dang ben jing duk ki wei phim siau thu san siam ka la jen kut satang kat no pin shong shuki men ta pi ken ta sakat no kala de ka por ka jongi social media ka de jakarit ken ki klan ban buri ya jing jaklia da ken ken jali ki klan ni yo iya jing le bhasu da shil det pat ni klan kas bo ki la ngui lot ya batam shu pat ki friend per khat pha ko hep na ban ta la wei ba phirnai ashwa ba phin le ashwa ba phin shim ya ka rai prathai ko nam prathai ko spa media ni yo ishai jira patang shi drok ke priang sa ke merangi ha phai ngam ong ya phi wat it ka ban pen bor kam de ba bha tang ba prakhat nam ta jing ya da yo le seng yo shisha ban pikir ka kham koridor ban lait na jing sa aja ka rai ka shong hangi shimet wa thong pada ka pisa tang shu berlo ha u plang in slia bro shi ski ka ta ka kenten bang akran nga theu ya nga bat ya phi na mar sho bangin rai gi perkhat la shai la shi ski yo khot tang shi kwatar nyon na phang ya sham priakti jing bakla kam de jong ki de jong abat jong phi ngin perkhat sho ba kan ja tang pala byang jing kirni ndangin babe om men toy ni habab ya kas ngi bakan poi kapor bangin syatit kumblang masih kumta ngin rai kut ban im kum no ha jing im breu na ma kat sha bang i phai ngi yo i tang ka jing sniu usiaran ko sa shi sin yang ila no un kersio ban be ya klamar sa bang sap ka jaj ben reu kumta ngi rai kut ban im kum no ha jing im breu na ma kat sha bang i phai ngi yo i tang ka jing sniu usiaran ko sa shi sin yang ila no un kersio ban be ya klamar sa bang sap ka jaj ben reu